Kumba ka Balang Katholik ha satlak pyrthei ka la rakhe ïa ka jingsdang jong ka por Lent naduh ka sngi Balang Ber Dpei, kata 14 tarik jong une u bnai Rymphang 2024, kane ka dei ka sngi kaba pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ki nongpop, bad kumjuh ruh ban pynkynmaw ïa ngi ba ngi wan na ka dewmet, bad sha ka dewmet ngi leit phai ynda la dei ka por, bad ruh ba ngin kylla kaba mut. Te kumta, ha kane ka kynti, ki paid riewngeit Balang Katholik Saint Xavier Nongthymmai Parish, bad kiba bun kiba la wan na kylleng ki parish ba na jan bad na jngai, ki la wan ban ïashim bynta shitrhem naduh ka Mass bakhuid ba la pynmynta da u Reverend Father Augustine Kotala, Parish Priest, ha ka jingdon lang jong kiba bun ki sister kiba wan na Convent Auxilium, ki brother bad kiba halor. U Reverend Father Augustine u la ong ba kumba ngi rakhe ïa ki aïom ba kyrpang jong ka Balang Katholik ha ki rukom bapher bapher, hynrei kane ka aïom Lent ka dei ka aïom kaba kyrpang duh ba ngi kynmaw ba ngi long kita ki nongpop bad ngin kylla kaba mut. Kane ka dei ka Mass ba lai ngi pynlong ha kane ka sngi kaba kyrpang jong ka Balang jong ngi. Ka jingwan jong phi ruh ka long kata ka shin ba phi kwah ban sdang noh ïa kane ka aïom bakhuid, ka aïom Lent, da ka jingriewblei bad da ka jingïeit kaba skhem. Lyngba kane ka aïom bakhuid ngi pynkhreh ïa lade na ka bynta ka sngi burom Paskal. Ngi tip ha ka snem jingmane Blei ngi don ki aïom bapher bapher. Ka aïom ba nyngkong ka la long ka aïom Advent, ha kaba ngi la pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Christmas. Hadien ba dei ngi la ïoh ka aïom Christmas, ha kaba ngi la shad kmen namar u Khunlung Jisu u don hapdeng jong ngi. Hadien ba dei mynta ngi sdang kane ka aïom Lent, ha kaba ngi pynkhreh da lade na ka bynta ka sngi burom Paskal. Ka aïom Lent ka dei ka aïom kaba kyrpang, kaba la kabu ha khmat jong ngi. Khnang ba lyngba kane ka aïom bakhuid ngi pynthymmai ïa la ka jingim, ngi wan kham jan sha U Blei, bad ngi kylla kaba mut, ngi ïehnoh ïa ki pop ki sah ka jingim jong ngi, bad ngi pdiang ïa U Jisu kum Messiah, kum u nongpynim ha ka jingim jong ngi. Sngewtynnat shisha ban ïakynduh ïa phi baroh ha kane ka janmiet. Namar phi kwah shisha ban pynthymmai ïa la ka jingim da kaba shim bynta kane ka Mass bakhuid. Phi kwah ban sdang noh ïa kane ka aïom bakhuid da ka jingïeit kaba skhem, da ka jingriewblei, da ka mynsiem jong ka jingsngewrit. Mynta ka sngi ka Balang kabu ha khmat jong ngi lai tylli ki jingpule. Baroh lai tylli ki jingpule ki long kiba sngewtynnat, kiba ïadei bad kane ka sngi Balang Ber Dpei. Ngi don ha khmat jong ngi kumba san taïew eiei ban pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Christmas, lada ngi kynthup ka taïew bakhuid. Ka Balang ka hikai ïa ngi lyngba ka jingthoh bakhuid ba ngi dei ban wan sha U Trai naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem. Ka jingpule ba nyngkong ba la shim na ka kitab u Joel nongïathuhlypa. U la kyrpad ïa ki jait.